Ha ki shortcut sen ym don tlang ym don lyiur ki nongkhwai ki lah ban enjoy ïa ka kam khwai baroh saw aïom. Khlem don jingsangeh wat khuslai lada dei ka por tlang baroh shi katta ngi ong. Ba ym ju dait dohkha hynrei em ha kine ki shortcut khur beit ïa ki dohkha wat lada ka la don ka jingduna. Khyndiat kan sait ha ka jingdait dohkha namar ba ynda la mih ki bnai December ka jingdait jong ka dohkha ka dei sa tang ha ki por 3-4 baje haduh 9-10 baje miet. Katba por lyiur pat ki dohkha ki dait 24 kynta. Haduh mynta ngi don saw jait ki sen bad u powder. Saw jait ki dei ar set, ka shi set jong uba blue, uba stem bad u powder. Kine ki dei shi set, ka dor jong ki ka dei tang 11.